pengi pendam au blei ke jing dwai ni aingo imetrai na kabanta ga ni ga janmiet ka bakodor ka bangidan kumni ban ai ke ni ga jing kai na Ktien Ka changmi ya ki hap ki baret ki badan lang bar ki kmi ki pa bar ki men ki para ke jong ki simtin ka por dwai ga jing kentang ga jong mynsiem khot ha ga kyrteng ga jong jisu dwai ga jing amen sa sisien pat aingo U Blei na kabanta ka ni ka por ka ba open la yanga bandan akani ka program jong ka good news TV ka balabo bet bornti da ka jiseng samla KGP sinat sapni te nilabo aga jingdwai bat nget skam ba Blei Un kerkhu ya ini por iba kendiat ibang yo benika ya pi ki hap ki baret ki ba pipet ya kani ka good news ka bawan man la kasngi satjan kasngi Saturday nganget skam bekibu ya kani ka sniru kalong kasngi ba bon na pedang jong pi himmelet chiki school pidan hayeng bat phila ban shong si phang ban pet bat kan long ka jing kerkhu ya pi aingu U Blei baling ba jong kani ka program kabala penbet da ka sing samla KGP sinat sapni ya ka ba nakapor ngila yo sibon ke jing kai na ki briu ke jong Blei na ki pastor na ki bomdei ki pastor bat komta ter ki lai kai sibon ki ba khraw bat ki ban long ka jing mentoy na ka banta jong pi ki hap ki baret bat komju ki baya pet lang bat ki hap ki baret kala ban long imei pa jong pi ki men ki para jong pi te akan ka por ya Skhemlon gadan lightly ki iban hikaya kan ka por bagata kalong ka baningkong ban eat ya U Blei to love God nang ta ka benta ka baar kalong ban kren ya ka jingsisa ban kren ya ka badai to speak the truth bat ka benta ka balai pada kalong ban le ya ka badai mo ban le ya ka badai to do the right thing kini lightly ki bangin ya pet menta ban hikai na kabanta jong pi ki badan ha ki yeng se pi dan pi pet ki mobile se pla ban pet da ki wifi tv ki jong pi se pet ki gadgets ki ba pila ban pet ki ka por na karpa di pi pet sipor bat kan dalong sisa ga jingker khu ngila dwai bat ngets kham ba U Blei Un kerkhu ye pi ki hap ki baret pi dan lang bat ki men ki para jo pi dan lang ba imei pa jo pi U Blei Un kerkhu ye pi ni phais ki banta ka baningkong ban eat ya U Blei to love God akani ka banta ngi iba hakini ki sgi ki bamanta ka jing eat ya U Blei kala duna hado kata ka jing eat ya U Blei kala duna hado kata balai nga ong kumta namar ba ngilaya bun kamba da day na kalyang jungi ki bala sanru ni mare sigi kam ki jam batenteng ngim don por ban keli haladi hatunga eat ne am ya U Blei la si redeng pideng jong pi ki hap ki baret ru ki Khynnah ru pi bon kam ga jing puli pi let tuition pi wan siyeng bat kumta ter sibon ki tentang ini pet ya kani ka banta ka ka bakting ga jong Blei ka kran mo haga gospel ga jong markas kala nong ka bakhat ar ka khat ka balai phau phila ban bot yakin tin na din jong mo men ru ya utrai uba U Blei jong me da ka donut jong me baro ani kting jong Blei ko ang ban ya U Blei da ka donut baro na ta ko ang su kumno ka benta ka baar bat da ka mynsiem jong me baro beningkong da ka donut ka baar da ka mynsiem bat ka balai ko ang da ka bor jong me baro kani ka ken ka hukum ka bakoksan so tanat ai ban ong ba ka dei ka hukum ka jong Blei ka hukum ka jong Blei kami na ka donut ka jong Blei bat haba kami na ka donut ka jong Blei U Blei Ukran bat haba U Blei Ukran u kwa yangi bangin sngap Barabo Blei ukwa ngi bingin sngap ukwa ro ngi bangin pentrekam ya kata ka bang yo snow kamang la ong mene ban eat ya U Blei mo man shu ai nuksa agin gi singi menta le se ka ba ngi kham eat sibon kalong ba ingi ki belasan ngi bat ka mobile akti ka mobile ka dan bai hakti teng da mi na yeng da ong ban klet ka mobile la han phai no si man sim ka mobile hadu kata kalong so important
Ti ada day nakabenta jong pi ki hap ki barat ni ki bala khamsan ru pidan la ki jong kita ki benta ki jong pi wa pi et ki dan ki ba et ya ki sports player ki dan ki ba et ki celebrities ki dan ki ba et ya ki nu ki brio ki ba kham shajrong ha kata ka kardan ga ba ki bat ki kham et ki wa ngam ong ba kalong ka ba kalong ka ba day ndrei ka tin ga jong blei pada ka ong kani ka dei ka hukum bangin iet ya U Blei da ka donut da ka bor da ka mynsiem te nang tangin ya pha su sakmat kong kumno ban iet ya U Blei how to love God ni dei ban pediang ning kong ya U Jisu ha ka jim ka jengi so tu habang ya man iet ya U Blei kamut ngim so tho ban so tho su ya kata kalong ba ni hap ban pediang ya U Jisu ni hapan priang Jisu kadon kapor kaba ni hapan duai banong try kani kalong kasi kani kalong kapor kabang pediang yame haka donot ka jim ka janga ya kani pila ban pet na ka city ka jong Paul sikinong Roman kalanong ka shipho ka dekot ka bakhandai ngan ong biang Roman kalanong ka shipho ka dekot ka bakhandai ni dei ban pediang ya U Jisu ha ka jim go jangi menta subo pikhat bam jai no hayeng pi invite ki bahing asam kadan ka birthday lan kadan ka no ka kenja function lan ka ta jingle comment le so bahing jong fi pikhat iki aba pikhat iki ski marsen poi lado jingkhang pla community marsen 1 pila welcome iki tentang pi hak iki tentang pi Khublei iki ba pi ai je ka song kata gade ka ba pen i ba pi respect ba pi pediang ya kita ba pi kat ba kanir kolong kumju U Blei una syam so ba do kata lada pi pediang ya U Jisu ha ka jim ka do ka jong pi nang ta pada ka ba ar kolong bangin puli testa ya ka Ktien ka Bible ba banduai kani ngi syam na ka gospel ka jong Matthias kolong ka basau ka dukhat ka basau Matthias nang basau ka dukhat basau ngi dei ban puli testa khlam puli ka Bible khlam duai kamut kolong ka aka ka bom mentoi satya namar baling ong kumta habang yong ban puli yakting ka jong Blei bat banduai kalong thik ko bangi pet ka kali ka hapandan ka petrol ka hapandan yu shabi ada kim dan kini artali da kadan ke engine kalong fine adu kata ka itanat adu kata kali baramdor ne rakam dan ka petrol ada kam dan ka shabi kamut ka kali kamyat hakini kisingi igimi kita ke electric car ru yaban recharge so battery kumjo ka jingduai but eka pulik so Blei kalong bangi communicate ni kran bo Blei personally ni kran ha bangi duai yang try ni phai shame ni yame ni kwa ban yo snow na me habat bangi purin ka jong Blei kai ni sibon ki ke pada ke bakodor ke bokong san la kalong ka jing start aga jing im la kalong akor ka buram la kalong ka riam ka bet la kalong ka jingkongu la kalong ha ka nu ka benta jong ka jing im kadai ka ba one bet na U Blei berkata ka ba U Blei kadai ka ba badak ba de ka ba kani kadai ka benta ka ba ni haban pentre kam man kasni ladang i U Blei nang ta ka wi per ka benta ka ong ni dei ban yo e ka donut ban syap ting ya U Blei sam ka ba shispa khat ar ka dekhat ka baningkong ka sam ka ba shispa khat ar ka dekhat ka baningkong ka ba ngala ban bu e kini kentien my way his way ka donut ka bangi syap ting ya U Blei ka ba mut ba ngimle e kinunu ki bangi pen snow si ya U Blei takalong na si kidan ki bom yo iyengi alse mai pa kim yo iyengi ki men para kim yo i dan menunu be ingi le kinunu ki kam ki balong penban ka kata e ka jim ka jangi ndre kat mau ba kuma kata kapor U Blei ubadalut e chaka baro u kwa bangin yo ani ka donut bangin syap tieng ya o na try piki hap ki barat akan ka por ki snap apa pinyo ya kani ka benta jong ka jingkai kumno ban it U Blei ni den pediang ning kong yo Jisu ha ka jing ka jingi ni pediang U Blei ha ka jing ka jingi basimat ha ka yeng ka jingi ha ka nu ka benta jong ka jingem ba ar ni pulik ting ka jong U Blei bat ni duai ka bangi kran bat U Blei man ka por man klemat bat ka balai ka long ban yo et ka donut ban syap ting U Blei ni kisi dan sibon ki brio ki bam dan show ya ka donut jong ka jing syap ni dan ki kena ka bdang ru ki bale sibon ki kam ki ba pen sosi ki kemi ki pa pen sosi ki noi ka school bat khamtam me ka pen mong ya ka donut ka jong Blei balai kile kata nomor ba kata ka donut jong ka jing syap ting yo Blei kam dan show mentala dang ong na iet imei pa jong ala dang am syap ting ki kan long kumno
kam don jingmut iru kata ka jing ong jonga kamot kalong le no Ndre abang Ktien Ka Blei ka keren ka ang bangi day banyo ya ka jing shap ting yo Blei bat lang pai sekita proverb ko ang baka jing shap ting yo try ka long ka jing sedang jong ka jing start kani ka jing start ka de ka Blei ai bat uyalam ya ka jam jing ina ka we ka senjam ka long Ktien ki bangi keren ikam ki bangi le ka jing day ki parlok ka jing day ki men ki parai I mei pa ki no ka school bat kum ta ter bat abang yo ini ka jing start tip na pin excel ha ki babun ki benta la kalong ka jingpulia la kalong ka sports la kalong ka talent go Blei IFP abangi iet yo Blei abangi shapting yo Blei abangi wat ekmat ko jong Blei abangi pulia nge kern bo Blei un kerku un pendap un yalam kawai poi ke senjam nang ta ine pet no sa ka benta ka baar kumol ang mene ba ngin kren ya ka jing shisha to speak the truth la ne tell the truth kani kadi kawai ni ki benta ki badan kamba ka jingim bunsin ni si ong ni Ktien dala pai dala lawan pai na dala lawan pai na jaka trai mo dala poi yeng la sing la shong si pang kum tu adap di sha ngala perkat ngala yu baro sisngi bat ngala kenmau ki kam ki bangale baro sisngi benda tang kata kenmau ru teng Ktien ki bang keren bat kum kata kapor nga perkat atu nga keren ne ya ka jing sisa ni nga lam ler ni nga penhe ni nga pendret pat kum ta ter ke ai ke mga ka ban ong ya pi ki hap ki baret bat ki balasan kum juk ba pet ling ba ka ne ka program ga por ka kita proverb ka ong kum no ba pra klen nong ga khat ka ba nyo proverb pra klen nong dekat ka ba nyo pila ban bat iki notebook kti jong pi ka ne por pila ban tho pila ban underline ki bible ru kani kan mau ya pi ya kani ka jing kai ta ka si ka ong kum no na ba ka sintur jonga ka kren ya ka jing sisa kani ka dei ka ba Ktien jong Blei ka kren mo omba ong mga bayang ani ka por manu ka ong na ba ka sintur jonga ka mut ka sintur jonga bat jong pi ki ba pet bat ka jing baman ka long ka jing ijli ya ki rem yang sintur jonga hangni kalong artli gi ke ka sintur jonga kan krani ka jing sisa bat ka ong ka juga por ba ka taga jing thok ka jing syukor kalong ka jing ijli ya kita ki Ktien ki bangi keren ki ba mi na ka sintur go jungi kadi kadai ka ba U Blei syam sngewbha hakini ki sidan sibon ba ki brio ki bala arang ba wat ki bala poi se kata karta jong ka jinglong temen ka jong kiru ki dang sakut akan ka benta ban penhe ya ke ka bamdai ani ban ya thu lam ler ya ke bamdai lani ban sedang ban ya gozep mo ki ang ban ya thu khana ya kita ki bam sisa ban penhe khnang ba kata ka khana ka ba ki ya thu kan long kata ka ban wanra ban ya ka jing ki si tin pareng don't add fuel into fire kadi ka badan ka ba pi da pitang ka ding da kala me pitang suai petrol kanang he kading ndregi siong wat num pen he kading namar kalong ka mensaw bat kumju ka Ktien kalong ke ka ba ngim dei ban thok bat ngim dei ban pen he bat abang apai sekani ka benta ka banga pusan bat ngai thu speak ki hap ki baret ki parlok khna ki sama khna aret ki ba pet kan ka por kut jimot ba nadu manta ka singi nganum thok nganum syukor nganum penhe ngan swabangan poi sekata ka bentangan ong try iarap yang anu mynsiem bukho chame simti yakani karami sintur jang hayo thlit jang banganum thok num syukor dala leru bat habangile yakata haka senjam ka beningkong le singin kum baklan re haka senjam ka baar ngin lat ngan I fi ka we ka example naladi mo ngan sim naladi haka we ni ka jingja ka bala kham sngewbha nang nya ya kali la yakut perlok ban lek la yakut aku ka jaka tie nomor bala mi islam hi dala din na ka jaka bre ban mi la posting ti la phone ta perlok la po ya mar ban lat na ka jing la ran bala mi islam itai perlok dan sekoi ka jaka la ong ba ngala po yang ta hanta ma khampat poi ru hang ta dang sakut se jingai ba nang ta la sedang susu seban ong nakadaw ba kadan ka traffic jam ingi ai ki excuse sibon ba aran ha school ru teng ki kiran ki khna mo la do sibon ba ki lenong ki ba haban le ki assignment ki project
Dapat yang lah keli mepal ada plan kini ki lesson be piam tak sing am tak sing duna bha itai no ikai ikhaman I absent tak sing pasta man thok nomor bom kwa le taki project bar khadu taki project ki pile up ki nang bon dal apoi hakapor ka ban haple mla shu ban le dal le la shulong le tangdap but bah caka ban score ka marks ka bahe yo tang I marks si baret ba kini gijing bakla ni ki bangile ki lam se ki ka bam pen so bah yo blei pat ban kalong kata ka ba do gijing kerkhu ha ka jim ko jungi la pipuli proverb khat ar ka khandai ko ngan ye thu ban kran ye ka sisa namar kalong ka bane junam proverb khat ar ka khandai ko ka jing sisa ba kran ye ka sisa ya ka ka badai kadai ka bane junam kamut habangi kran ya ka basisa kamdan gunu ka bakala bat ka jing bakala kalong shadien do bat habangi kran ka sisa ka khin jong blai ko ka jing sisa kan pla lot nga bat epi mo ki hap ki berat ki basngap kan ka por pet ya gani kita proverb ka bakhat ar kal nong khat ka bakhat khandai nang ta ko proverb kal nong ka ban riu khat ka ban nyo ko u blei u isi ya uthliet balam ner so manen dala isi u blei da isi ki bahing asam da isi iman ki para dang so dan lat nomor atip ba kan sapoi ka por ke ba ngin ya keren ngin ya joke suntan re dala isi u blei ti tip shu kan long kumno isi u blei wang ngap phim de si ki khun ki jonga kamut da yakum ka ta ka por ba uyo so baman ute ukhum sundan da ka jing thok ba jing lam ne dan sibon ki brio ki ba hado bakin ong kum ba ong phim ne hado kinda temen ru ki dang thok akan mau dan iwe I brio I ba thok ya kawe ka kam kata kam ngasusi banya thu an ka pon dengan ya thu ba kan long ka chikai ita I thok ilit pan pisan na ki bahayeng yong kumno ba image nga I thya hapo sibil istamjur but ikhalat ngamdan pisa banra ya image nga sisnong tiu tau brio ubam je kondom nung lo so sin ayu a de pisa tip JAIAW ta kimage ngi dan sa snong ikram pat yap te ka ka ba ja kolong ba ita brio ibam kwa ban light na ka jing thok ka jing lam ler kolong ba ka ima haru kata ka jim ka jing ibat ka poi ka por ka ba imyo poru banyas lok ne ban kala ka ba mot te nga wanra efi kan ga jikai mdai banga penting ndai ngin ya khun ka jong tim padang will fight back in struggle inong nginum thok na leru phila ban ong ene kan tin bon sin anum thok man ta sing anum thok an karan ga jing sisa ma da phile akumta hakabakut pinsala u blei un iarap efi bang ta ka banta ka ba khadu ka ba ong le ya ka badai do the right thing nga kamau ka we ka film ka banga pet mo ka jong utaw aktor uba pau namba udaw Denzel Washington silbo ba ni kantin usi ong do the right thing uang yo taw we police officer no bu korap uang watnum thok le ya ka badai ti hakini gisngi go menta ka ka bomday ka rasdang ban sinsar ki brio kem salia ban tu ki brio kem salia ban thok ban sukor ki brio kem salia ban penyap ban sim ga ji brio ki brio kem salia ban le ya ka du ka kam namar ba kila pen kala khongpong ya kata ba ong do the right thing ki le man ya ka bomday hipuli ne ka sitiu jakap kalong ka ba saud khat ka ba khatnyo namar kata ha ubatip ban le ya ka ba bha bar ubam le ha uta ken kalong kapap sngewbha ni kting jong blei mun pule khamsuki jakap saw khatnyo namar kata ha uta ubatip ban le ya ka ba bha ubatip ban le ka ba kamut menta pla tip em ba kting jong blei ko ong ban le ya ka ba bha ndrei ko ong ada phim le kting jong blei ko ong no ha uta ken kalong kapap ngila tip te ta mangim le bat kata ka pop kan wan kan bot di ni ka jinjungi bat ha ka bakhadu ngin kalalong kita ki brio ani ki marau jang ka pop bat ngin yai beteng banle ya ka bomday ngin le ya ka bomday bat ngim salya shu ladadan manunu pen iyengiru ngim pedang shu nambar bangila su dei banle ya kata ka basnio ka bomday bat ngila perlong ya ki ka badai mu ki siong ya kani kentin ki ong da fi ya kata ka ting up bun sin ba kapet ka hair sejrong ni karong juga ka barong ayu ka barong yong nei ndrai don ki brio ki ba nomor ba ki kwa ban bomle ki kwa ban le ka bomde ki ong ka ting up ka barong li
so thamula ne ban ong kumta bat na ka ban ta chang ba chong phi ka jong blei ko ong roman kalenong ka bakhat ar ka khat ka ba ar pue to job no ya ka ba snew da ka ba job no ya ka ba snew da ka ba philawan bot ni kin tin jinga to job no ya ka ba snew da ka ba kamot bu ya ka ne kum kata ka objective ka jong phi kum kata ka motto ba I'll do the right thing ngan job dak ya ka basni dak ba kampela dang haban yang marway kampel dak ki perlok ki kan randian ngan yang marway bat nganum le ran bat ngatip bo blei udaran ka bat nga nang ta ka wi benta jong tinggal jong blei ka ong kolosai kalenong ka balai ka khot ar pulai ar sa kong ublei un ai ka bainong habang ikut jingmut ban le ka ba sngap ka bainong kawan na ublei dangi le ya ka ba bat ngi kentai ya ka basniu tip ka bainong kawan ning kong nang no na ublei ki ai kita ka bainong ublei un ayengi sibon ba ki jing kerku kalong ka jing kwa jing khya kalong ka jing nang jing start ka jing stan ka jing long renyang ka jing bhabriu mo kom ba ong tin phagmta long handsome long beautiful but kita gi jing a ki ba kodor ka jong ublei ladangi dan hakane kalanti si ong ki briu it work si ong ki briu ani de pet te khna de pet ti baba is tenat ba ka jinglong ka ktien ka thaliet na dong sadong itanat ba balai namar ba kapaw kadur ka jong jisu bakile ya ke badai bat kim tieng banle ya kanunu ka bande ya kanunu ka babha haka jaka ka bamde ninbu ini kintin it's never too late to do the right thing la piso thu hakini ka por ba bol sin ngale ka bamde bakti ka ongkumnu ba kampat dir kampat slam change not menta change na mata tin ang nisa kaman ngalit school ngalit singkna ngalit school ngadan bat ki parolok ngan le ya ka badai bat habang don ya kata ka jingmut ublei un iarap yang abat yapi ti ning ba ini jingi kai iba khendiat akan ka por an perkan mau ning biang sa isien pat ban iet ya ublei de ka donwat baro nang ta ka benta ka baar bangin krani ka jing sisa to tell the truth bat ka benta ka balai kong banle ya ke badai ublei un kurku ya kani ka jingai ka bakhendiat akan ka por na ka benta ka buram ka jong ublei amen tong in yap dwai biang sai sien ublei un iarap ban ai boringi balang ba ka jingai kan long ka khubor kan long ka ta ka benta ka bokong santam ha ka jim ko cha pat jong phi ki hap ki ber pet na yeng ki mei pa jong phi ki man ki para tong ye dwai ni aingo imetrai na ka benta ka ni ka por na benta ka ni ka jingai ka bokodor ka banglayo an pensio ka ni ka kletman kurku ko trai nu sumbai bala bet ha ki hap ki beret ki bala san komjo bakin long sisa bakin kut jingmut panani sakmat kin yat ha kanti kamon ka jome i dwai de ka jingat aga kerteng ka jong jisu amen ublei un kurku yipi